Te lada la dep sai visa paralok, shu thap ïa visa ha pocket money jong phi. Ngan wi good news ruh, da good news ngan sa pynsngewthuh ïa phi. Ma nga sngew pang khlieh bha kaita. Hello paralok, good morning. Te ani video ba nga shoot mynta, ani ngan upload da sai. Lada phi peit ïa juh ba i thaw em, hoi ka dei kumne. Lada phi ruh, lada phi shong shano shano em, ka long kumne. Te ani dei lifestyle jong nga, ba ita ha juh i thaw phin i ngan ong phi good morning ne. Te awei paralok, la pyrkhat ïa kata awei, atu video ba nga shoot mynnin em, atu finally ka la live hani ha YouTube channel jong nga. Mynta step i 8 baje atu video nga la pyn live, te phi lah ban leit te peit atu video, best bha video paralok ba nga shet chicken curry em, kumno nga shet phi lah ban peit, phi lah ban shet ha ïing jong phi ruh, sngewtynnat bha ban bam chicken curry kumta ruh. Te sa iwei paralok, sngewbha leit te support ha katu video ruh, sngewbha ban like, sngewbha ban comment, sngewbha ban share atu video ïa paralok jong phi. Te sa iwei important bha paralok subscribe. Te lada phi pat subscribe de, subscribe ban ïoh video daily kumne shaphang lifestyle jong nga. Te mynnin paralok nga ong phi mynnin nga leit ïew. Te ngam thied leh ïa une u, nga la klet ban thied dud. Te lada nga klet ban thied dud em paralok ngam ïoh shuh ban dih cha step. Kaita mynta sngi no breakfast, no coffee, nothing. Tang ba I hope phi la dep dih sha ha ïing jong phi. I hope phi la dep bam ïa i ja ïa baroh nang step nga don i ja, don i jhur ba nga shet mynnin nga shet chicken curry em tang ba ngam sngewtynnat ban bam ja bam baroh nang step te ba ida ngam bam ne. Ini ngan bam ïa sngi tang ba mynta ngam bam, mynta ym don breakfast ym don baroh re. Te lada nga pyni phi shabar paralok. Shabar te paralok, la shi, mynta sngi te la shi ha peit. Nga la ong phi juh ba i thaw ngan pyni phi daily. Te sa comment kein paralok ka dei juh ne ngam dei re. Te ni dei thaw ba nga shna video man step ba nga kren ïa phi shaphang ibit ibit. Ne i met ruh nga wan hangne te nga kren ïa phi. Lada nga kwah ban, lada phi kwah ban pyni shane kylla em paralok. Shane kylla ruh. Dei kumne ne. Hata i thaw em don railway track da ka train ka poi em te best bha. Ini dei views jong ini room ba nga shong. Best bha i views ruh. Vlog nga la mih na PG jong nga. Thait ban trei tang ba ngan leit ngan trei na mynta. Ni dei room jong nga khensen. Mynta ngan leit trei haduh 11, 12 baje em. Nga donkam ban poi. Te ngan leit ïa u paralok. Hap trei hi em, lada phim trei te ym ïoh pisa re. Baita mynta ngan leit. Te don awei good news ruh. Da good news ngan sa pynsngewthuh ïa phi. Lada nga poi da jingtrei. Te bye bye paralok, ngin sa ïashem ïa me. Paralok mynta nga ju wan da jingtrei jong nga. Te mut ban sai visa. Te visa ba nga sai ka dei visa ba nga ïoh na YouTube. Te ban sai visa paralok, first of all phi donkam ban buh ka ATM jong phi hangne. Te mynta ngan thap ïa ka ATM jong nga hangne. Lada phi thap ïa ka ATM jong phi hangne te kan pyni phi kumne. Te hangne paralok ka thoh withdraw cash ne em, te shu click hangne withdraw cash ne. Te hangne phi donkam ban ai saving. Te hangne paralok phi donkam ban enter katno phi kwah ban withdraw. Te hangne ngan enter 9000. Lai 9000 te mynta ngan click hangne correct. Te hangne ka please use the number pad to enter your personal information. Te hangne ngan thoh number jong nga. Te nga la thoh number jong nga. Te mynta visa kan poi nangne. Te lada la dep sai visa paralok, shu thap ïa visa ha pocket money jong phi. La dep te sai ïa ka card jong phi kumne. Te kumne paralok phi lah ban sai visa, te ni visa ba nga sai em, ani dei visa ba nga kamai na YouTube, te baita nga sai ni visa. Next ngan leh aïu ni visa, shaphang kata ngan pyni phi. Huh, paralok la ngiah bha wan na jingtrei. Te mynta la dei shi 9 baje kumta nga la wan. Te hooid mynta dei por ban shna video. Dei por ban sait ja sait jur, dei por ban sait tiar, ban sait jing. Te nga sngewthuh ani vlog jong nga ka long boring, tang ba ngan ong ïa phi, hadien ngan try ban leit shawei shawei thaw ruh. Nga try kumne em khatwei khatar kynta ïoh re ban leit, tang ba lada nga ïoh week off em vlog ngan leit beit. Ngan pyni beit ïa phi Bangalore ka long kumno. Vlog mynta sngi nga sngew ym nang bha re, te ngam shna video re. Te ni vlog ba nga shoot mynta ngan sa upload lashai. Ma nga sngew pang khlieh bha baita, ngam sngewtynnat re ban shna video mynta. Te baita ani dei last part jong ani vlog. Te i ja i jur lada nga ong phi vlog, mynnin nga chit em itu chicken curry, te ita nang don hi. Te ngan bam ita, te ngan bam ïa ka dinner jong nga mynta sngi. Te vlog, I hope phi ruh la dep bam ïa ka dinner jong phi. I hope phi ruh la dep bam ja met. Te ngin sa ïashem lashai ha ka new vlog. Te atu, te sa wi to tu pisa ba nga sai mynta sngi em, atu dei ïa pisa ba nga ïoh da YouTube. Shi 11,000 nga ïoh, to 9,000 nga sai tu pisa. Te tang ita mynta sngi vlog, nga ruh ngam sngewtynnat re ba nga pynkut ïa ka vlog kumne, tang ba nga sngew pang bha ïa khlieh em, baita ngam lah shuh ban shna video. Haduh tech video channel jong nga ruh ngam shna video. Te vlog tang ita mynta sngi, ngan bam ja noh, te ngan thiah, te ngin sa ïashem lashai.